Pai le ta sa chem se u promise bun ai ba me pai. Ta memut ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kahenyo Trap Integrated Territorial Organization Maliam Circle Hakish Potrik Ulber Arjar Open Rio Klapan Scam Yakinogit Kam Bathamai Jongka Nagbentak Samoy Trekam Jo Snam Arjar Open Rio Hadu Arjar Apupra Yakinogit Kam Bathamai Lapan Scam Du Presiden Rangba Jongka Nika Seng Ba Donbok Dekhar Rengkar Kejingnya Donlang Vice President Ba Shania Nongrum Bat Kinogit Kam Jongka Nika Seng Kinogit Kam Kikentup Yuba Pendap Thaba Kum Presiden Uba Silvestar Kharjana kum General Secretary bat kiwe de kinongkit kam. Uba Donbok Dekhar lakan tu ya ki dikhot ki basa penskam bakin Syakri Hok ya gajat ben Rio bat kim dai ban long ki khauput wat lada ki mat ya jing tanju ki bahar kom nak bentaka ri bagajat ben Rio. Ula ong bahar ka ni juk bementa la bun stangki kelas social media ki banang tangban kentho bat ki ba im tangban ka deuti ya ki we ki batre kam. Maria Kakunda kasih sisi Ular bagi kelupuk bertupi Lempi Panda Gitu kemawana dengan rimpi Sumaria Kakunda kasih sisi Ular bagi kelupuk bertupi Lempi Yalah wengi hapan berkat Dia tilitung ya desong idai banyak ringkat Baka jatuh resa kating syaikan ya penyak Kumbaki kiri dan buat mentak dia loyak Bandang nangkong Ngayon hangni ngadap na kijing smoke kaya gaman sim katagalong mahabangay yakat dur kmat bat ikamain rang ba ka jongpi ikun sen rang jong kabri nya trap kibla kloy yakaban mit syakmat kibla kloy ban len lade yakaban yasno bat kahito nagabenta ban kit ban ba ikimat ki jura jongkri bekejat ben rio banyak kun nagabenta kapateng ke bangsawan bat kumjuru nagabenta kapateng ke bamenta ladangi songkli ti hayi mano bantre ladangi syania ai kiwe mano ban yele nagabenta jungi ban nabenta kapateng ke bangsawan nyakentu yepi ipara basa sipangpur ini on penskam yepi dikot ki bapura jong itu tolong ki basngeuret batolong ki bayai minat batolong ki badap ke jini iwe dadu presiden adu ki para member barok papindan ke wei ke jingmut ke wei ke jing perkat bat ke wei ke thong kata kalong ban Syakri ya keri bekerja menteri kumba bilantik ni pa ya ka sem itu ni sem hata ka nongrim mangir nambit ban smile lah hamne na klo ada ngide hakanyam kano kanyam pro nomor ba kejing smai hi lada nimla ban kedep ke kalong kapok te ngina kalian ko jung hitung isi don bitang kata kejing ya te pulang kesung bahaya bot nganda ong ngau pisia yishim la ka jung ke keteng ngau yishim la ka jung ke keteng ngau kular ban ya kani tisin sha ban Syakri Hok ya kejala kasih ngapedian ya kejingla jod hok berjing Syakri bada kejing semua sarang ngakloy banjadai kejat benriu watlang adai banyak dari basis pasyat kiraya raidam kejinggi jongan ya kejala kasih kanum tukut lani dukno ngalong watiar nabenta kari jongan ngan yale nabenta ka dawa jongka ngan yadai kejat benriu kasih jongi
ngan IT ka jingem na benta ka ri kasi jingla luat ka hot ka jing ka ba hadiah mangila form ya ka sen hito sen kami tangkat tu kan ni banai ngila yo kan form ya ka Milliam area ba rengkat kaya buat ka sen kami terus tangkat no PCR pin yo ya ta jingdap sansnan ka jingdap jong ka ne ka area ba kikam ki ba pher na du munshwa ba Milliam area kla ya benta Batni Central hatu ko por bengi persha yo way mender tau ke ba udan benta hagane ka kam jong spot hatu ko por ni la persha bengi ong ba habi dei berki kam spot hangne apo be jela jini undei be ta lokal tani ta khasi jaitia ba karo hoy na hadin ke jing persha nang to mila yo ka jingjok ba nga songkmen ne ngang ai ngoru ba gikon samla jong gane ke mele mere ki don rengkat hasna ba kasen melu tu ki por hadu ko por kasino tar kita gi bagi la job bat ngadang yo men sen shushu ba nga kan ma ba don ni para jini yo to ko por dang don khatsan snam tek nim phatsha u bandrung dan re benta u abet tek taman handal adap khat pra benta la poi don hang ren mi dengan nasong kmen ba chise bangi ong badon men sen bat ke hito urat ni sha don nadu men sen bat hadu benta u pen i ba wandrung biang ba hatu ko por dang dang khatsan snam le yang la sam kem phatsha ki kme pa hom shemdak acknowledgement handai menta wa dan hamne te kermen kumau dan sen yai up yai sha kumbalai snam te kan sapoi ka benta bahoi si phila ban long kumtau nong yalam jong ka Milliam area ngai isi sha ba pidon kata kamen sen simla ba ka jingi ti ka jepen rio limba ban yo mantrei na menta ka jepen rio limba ka sen itu nakapor ba kim phats thu yang ta kai history ta daw hadu menta dadangi pet ka sarkar jala le ni pet ka sarkar dia hadu menta jepen rio kasi ke juni ni dang sa undum bun ki nakapor phisen I ba mila shay smo ba bun ki kon samla mi seng do pher ki pata ki om ka khasi by blood Indian by accident kata ka de jing shisha namar ni la sha pensno do bor ba kari India limba di tang suloi hagpor hadir ke jingla ki ba ka ri India ro yo ba ngiru India la jo te ni hat ko por ba la hag tang suloi ro hag khanyo tarik pabas ka khlai spa sau pra Gila ya soi limba kita kisia berkila priang ya kan jing ya soi ketika khasan tarik khatar khlai spa sau punyo tar ki don la ka jong ka tarik pendri ka jing priang pat ya kata instrument of accession kabala yate shipor sarkar India ka de ha khanyo tarik khatnyo tarik August ka khlai spa sau pra kata ka de minor jongi lani kata ka unique history ka jongi ki bani shin jat kami kita ginongrim ki ba pher ka badang sa teng wat hadu ta ta ka bagi kendu mau jam ni kendu mau thut hadu menta la da pipet haki marpo khandau umla ban ya keren umla ban ti hok subuh menta la da ngi thung du kanja la da sarkar ka wan ka ong kanja le jong phi ni kem hendre indala mi du du yo indala mi ko phnyam ka sarkar ong ka de ka zakar jong ka hakata ka ko ngamu ban idor je phi ba ban jin ba ka sarkar India ka pendek ya kata ka jingete kula bagni kata ka federal ka le ka khasi state ka badam lang hakata namar balik ngai ko thop be khasi jantia ya kata ka khasi state namar kini ka jantia hilimba kata ka jantia national conference hokat nai spa sa punyo kila ai de kata ka resolution baki priang ban rong ba ka federation of khasi state namar balik nga haban pau kata tamshet kla hi ka don kata ka jingya kulmar hapdeng khindriam panaru hoi war bola smo perjet medrio naka weish ko wei naka weish ko ndring ham kwa ban pinjinga ndring ni don naka jong ka jinglong karpang ka unique history ka jongi ka culture ka identity ki bon ba hatu philong ki bala kloi ban len la de ban yakhun what the truly ru hagani ka pateng ko jong phi bali bs kam ja kamri ban kut tang ne ga jingtan ju she phi shibet shwaban kut kane ka meeting ro ngin ai ga jingtan ju khnang ba ngin tip shi sha hatu phi dang yo thia ne phila kan det na namar ga jat bin rio ka khamtam ki khon samla jungi kila bugai ki bugai de yu ngim te la shubun kam ha mobile ban jin ba ki bun kam ha jat bin rio ten re ki kun nong kum no ki bun stang ki keyboard warrior tane kita ki kelas social media kita igar paper ni bun ne rei ban excuse dan ne kan ke content nong wei
ban trei undon ba trei ban kedo bon ba baleng happen kran ta namar mil pilai hi kumbo ngai phi pet umar po khndau mano pa pet sarkar kami ko phnyang ka uranium kane ka tai barak hat kadai ka tuklar ki sarkar kami ter ban jin bangi yo ya kata instrument of accession bagi yo sensar lingba kata ka federation of kasi state ni yo ya kata kan kasi national constituent assembly kat no kan de ke jing ka khu ka do pat kawi ka banga kwa ban kan sai chapisia ki khon samla ka bri nyok tra kai ka ba pisen sistem manta khamtam yekini ki drop out habanga kran drop out nganam focus tan yekini ki 10 plus 2 rei yekini ki 10 chapo na nek ki under metric chapo ka ba imadu bangi bon kini ki samla bale ki point up no shika drops namar ba hagide ki taki company ki ba pher ngim phat ju pek la ni focus ko mo ba tinten no way habang yung focus hanno kita ki industries la don kita ki khna ki jongi ki batrai ba umbare laimot samot henre la de kani kini ki khon ki samla jongi ki long focus ni sonam bu bet hajabiang jong phi ba ka liang ja ukhasi ka de nung kong sai ki lokal uta ude khasi ba kor to laj ba ki we kinal yes to paklangan chong be khasi jantia ba garo kata ka de nung kong in bu hajabiang jongi haklong snam jongi ba ka liang ja ka nung kong ka de jong na ang buon ang ni ki pumpat tangan ni man dai ka liang ja nung kong de jong na jongi ki khon samla ka bri nyok tra mlele wadangi hapan sar surok ngin sar wadangi tong umru ngi hapan sar hindre ngin long trai mangi ngin kene lot ka kam ka jam hadu bagin be ikinong bay bagin long trai hi lada ka hakano kuno ko bentaru baleng hapan kran kunta namar perkhat pi kitu ya kaspa ko jungi kira shabat haba kira itu kisah shabat imut kan kamya chu sine kaman ha chu playa chate te kumno karoi ka kata karoi ka pa kayo ko kot ngi yo ni te long ki bala kre hagini kita yo ki banwan ngin ye tunju ikata bat ngin dawa na sarkar ngin dawa lagi company paper bakat liang jan kong hi kan david ngi je kat beja long kat belong namar ka pateng bakin yo sup yo singai ba ngin dal biang ka kam gajam ngathrai undon kam seng shu undon kam shu ye no namar ba hadu menta bun ki bakan tho i ki seng halang ki ong ba kiami kum kitet kiami kumne kiami kumtai hendrai ki kimtep balai ki khon samla di haban mi namar bangi than ni than ni go ho kumdei bangi than ni ka bisa hendrai identity ka jongi ni kwat ba shisha o tei nong wei untip ba uni ukhasi udon ye unique history uklan utrem peni shisha na kwa ruan pha dane ka korwa chaka sarkar jila balada kam implement ya kata ka ban penrung ya kata ka kentir kasi haga kernet papra lene kata each adol batlada kimpentri kam yak ILP nadu ha ka bandai kata ka ultimatum lene kada last date live boy trek ar banai bakat ar hajar apindrio ka sang hito hi kumbakalan mi kan mi perta ho ar pinyo barok sistem kan ya lap persya ya kan sarkar namar kala thep la jelereni ngakwa shu ban pensai sekipat ba bri nyo tra khamtam gitu ki ba sakta ho ko mar po khndau lene hotau dogyo ngan chue thu ba ho ar hajar kharsa la de pas se kata ka resolution kabala pas de kita ki MLA jongka jala jongka meghalaya kila pas ba kila pan ya kata ka presidential notification henry tang nam banta ban yo pisa kata ka party fund tang ban yo kamai ki seng bat tang ban yo kamai ki katto kani mungut ki minister kinong thawan bat kinong bat ya ka ainro ngan kran be de ka basai ba barok khat kim kwa ban play ki katto kani lene kita ki high level kim kwa ban play yu yong namar ba barok khat ka to ka pisa kan wan be singi te ni nakaliang ka jongi kuma ngalawang nadu mene ngin ya chikmat yakinegi issue ke bala sateng ka badai ka hok ka juni ngin yakun ngin yakne bat ngan kwa onong ye phi ki para samla ka jing ye khi kamdai ka basok phinma nadu kistan grenade ki tergas ki lathi wat kan poiru upot phinma wat yukuli tenrei ka jingbam kuli ka jingbam lathi juni kandai ka jingsuk ki pateng tengah kwa ba pindan kata ka mensin sinrang kelen no yaki AUA
kibenta kiba ngini I kata ka rong phong chi si Henry ka ka bangi dan kam shaban tan im ye ka jen bagi ne tho ha ka it shadow ngan ong ye phi dalele kan kan sitom bha bangin yo ya kita ki IAS hapo ke jela bajuni nomor ba kia compare ba kan Manipur kan dan ka jong ka kente ani kata ka Manipur language ka sam ka dan ka jong ka kente bi kan no ko jing shim ko bu wat manta la phi dan khon ke man ki para people English pisu kumba pil aktif lo rei phim sum tho ladangim su tho kun no ngin long IAS hapo ke jela la jong ta ladangim tip ye kum no la jong kum no ngin takadaw ngide ban bu sha hakmat ye ki ne ki issue ki badan kam ye ga bri nyotra banjin ba kita ki pending issue ki labet nam thara issue ba kin don ki banang ong ba ki la bakala tengi kermen scam ba ngila sa tunju ba nginya ye le na banta ga riba ke jakin riyo nyotra MCC namar option rang tip ni wan kerpang hang ni bat min leit kerpang nang ni sela pertai umdei bani wan jane tambangin im lengkar hendre ngin im kerpang namar ni la thau hakadur jong uble kabla ong he create us in his image te baleng in pen le nawai in pen set ai ya kacing shna jong uble yangi bangin kerpang hadu kata bangin yetre hoi ngimban si teng kin sa ong ba kum ki krong kristan ngin dei ban long ki ai sha bu ne te ring ha ban pai lu kan uksa ba kumno u David u yakon ba golia kumno u Daniel u sha tanju hakising ngishe David shim kita ki nuksa bagi nyok men sen te nga tharai kani ka jingput scam ye phi ki area phitip ha ba ka jing yakon ni hi nakbanta ka jong phi ki khon samla jong kameliam area pide ben patriang ye gitu kita ki nyau teli ki jing lane ki jing kim jumot lane kita ki 7 commitment ka ba kong san ne piu ba pide ben kiar ne ki jing di pen buat ka kiat dan ni udrox kata pide ben kiar ba da pim kiar ko mot phila shakri yukso umshu ye ka jat pen ri nyotra te tangita hi ngakermen ba wei kon samla jong bri nyotra pidei ben long kita ki shendrang haba ong shendrang ndei ba ngapet ye ga jendar le ne ga pet ye ta ka jinglong le ne ong ki kan thei ne ta ndrei ga ba ong ka shendrang ki ga ba karpang ki dei ki ba slor ki dei ki ba not man karen ye ka hop mark mat bat ki nom shon ki ba shon ye ga Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.